Kayo do kasi pala jang katayo kala kapnya de kinong thiet jing thiet bat kayo ka hadru kala thnam ba ha ka jing ide thiet adin baga sarkar jala kala penjunsur ya ka curfew nyo kenta kabla sedang naru ka por ndru bajemen step hadu ka por shi bajemen sngi kani ka jing thnam jang kayo kala longru kumju ha ka sithau diang ha ka babon ki pat ba klebe ban thiet ya laki jing dan kam halayeng bat ban pendap pen biang lupa yo mi biang kanu ka jing kulmar ha ka ni kanong ba shlong Kani ke jing tnem jong kayo kala ja namar hagini kisan sngi balalet no kata na do ka arp kandai trek benai rempang la sukhang khardap e kayo do adian ke jing sha adong ki prangut ki barjela hakani kayo kabala shimru e ke jing im jong weu nong khayi ubrai na asam wala kayo kala tnem ba hendri ki dukan kil haban khang no tang hapo ka shibaje men sngi namar ke jing penjari e ka curfew hakini ki sngi lei i bagi pulet kila perkheng ba ke jing para hayo do ban khang lat e kanu ke jing persang ban pentul mar hayo Lai iru ba Maria sedang biang ka kenta ba penjari ka curfew ki pulet ki la penjore ke jing talasi ki pat ba ki barung nakli yo sha yodo kom shibenta ban te lakam ya ki runar ki bara ki tiar pen mensau habarung shabasa do kha lai i ba ka yo glatnam ha ki ni kisni nrai ki nong thiet ki luot halor ke jing ki odor ka do kha habakli ka ne ki nong de do kha ki la pentem ba ka jing pen ki odor ka de namar ka jing bamla ban pen poimar bat ka deru namar ka daw ki nong khayi na ki we ki jela ki la pen ki yo ka dor habakli ki nong de ki la pen tep ba ka jing pot ki do kha kam da don than ha ki ni ki san sngi ba khang yo namar ba kem shimla pha bon ya ki do kha te ban khang bun da si dang do ma sa san sngi le de ka ma ka ding do ni ba dok ma im janang ne te da khang ta si ro la Dunang din. Lada pun, lada berat teh. Tang berawan saya kamar kimia syat dan om makan. Bube hiyo, kudam hiyo. Teh dah muruan same syat. Tadi ini bun bawan nong kendong. Jing si syar dah pelat tang si kenta ru teh biang kencaman yo say men hakini kisngi la kerpat na ki he pulit ro ong to syak tang ban chulek sei ki maro syak te du nong ni ki baret ke te pi ya kata te la kata sngi te ki mar kumba ong nok ki mar ba de bandi nok ruwing te kumba ong nok le la sak kata sngi te habret hika tak pi yang ibaduk besuk ibakli pet ke bun ke babret kamar ke mataru barok hat abun ke babret bapli snaiha dengan wan stay ru bun kila ya bret lut kamar mlangsuk bapli bandiru kila sia pelai kat ba ai mo kat ba kia pan kinong wan yo rebat ong kador jengki bat kador ba thiet mangilong mi hap su te ki bapli kat bangipan ki ala ka ai tang ban lai habarong habasa DSR kinong de kelepen pau ki jing sosi namar ka jing yap jing KSR ki bala shuset nadu kasngi sat jan hadu kasngi palai bala ple biang ya kayo katkum ki jing ong jengki we malik SR udu nong palat spatli KSR namar la shubo iki nadu kasngi sat jan bakhang ki dukan wat kinong DSR khasiru kila duna bha kini kisngi bat kayo ru kala hiar bha kaba isang sot e kadai kinong de jhur ki bade ki mar ki baput kloy ha ka bala syam babun ki trai dukan ni kinong khayi ki la do nong ki phau hajar tengka namar ka jing hab ban bret lut ki jhur ki bala jlop bat bala put ha ka jing khang dukan basan sngi Ni la lut dan long su ra ha ban su bret be direct ada pakil ada pa bret disbin kan minta telong bu reh ni di babu telap ni ani la du nong pun tamban yo ut yo ten yo nei la bun haji du nong te लॉस तो बहुत था लॉस तो हुआ और क्या करेगा जो होगा कोई और क्या बोलेगा जो हो गया अभी सब ठीक ही है नॉर्मली चल रहा है अभी ऐसा होने से तो ठीक है अब आराम से सब लोग मार्केट करेगा ठीक से kadon sipun bak jing ya ka pai sepang ke gini ki nong di nong thiet ki nong yau ki nong hat bat ki nong kendong kham tam ka ki nong kendong ki bawan di jing di si yau chahat lai ki nong belas ni te ki la ban lek chala ke jing belah mar ba kalong tang ga yau ka bakhang ya ta ki nong song yau ba ki nong rap hi babun
Abdi dunador la lumne mendapat bris fuar pun gah ba ino ba ti arspa sa stop. Tang sa stop lah abdi na. Long la plakta kan ya pelajang itu. Penjalan syuk kan hoy kapuat ma. Oh di kisah pelit ban kendung support to bagin ki sei gini ki ma pa mardi ma bagin yo. Oh kan biang security kan biang ge de khamsip kan yo ra. Hani menta hani meta dadan polis makana ro chanu tu polis chanu tu pulit sulong wet tas kamat skiming sini sio po umdan Ba kajeng lek sarkar pat kapli siliang no ya ka kum kibar pathor 10 kum serpi sine kaplang yo isto karba kayo kham ni katakin chung yo babon no sayo no kanong bon opoi hang ne rekak ta si bon ni ki Hakini kisan sengi bakhang ka yodo la sakiru ikijingmi ki yo basipor hakaleng kijaka jokonong ba sulong kamtam tibadi ki jhor bat ki marbang kini ki yo kelami na do kasing kong jong tayo bat kelami hakaleng kijaka bakenthop hajingkeng maulai anjali petrol pump hajingkeng serpi bat ki kijaka kini ki yo kelatnam bha ha kajing de thiet kini kisan sengi balalet no bat bon ki pat ba ki jing to shibon da kajingmi jong kini ki yo basipor. We are also pained to see all these kinds of incidents that has taken place. And yes, as a cabinet, in the cabinet, even within the MDA partners, we keep discussing about this issue. And we've seen our farmers, they have to ultimately selling their vegetables on the footpath. We've seen that. So my humble request to all of them is, let us be little patient with the government, because government ultimately has to take the responsibility of bringing back the normalcy at the earliest possible.